Aloi si Shanghai. Kajing kubulai kali share subscribers bat barok ke video setelah page ke video sekarang channel Shanghai. Bunsen ladangin ya page bah. Kaju jia bet kumnehi. Ladaya khitma. Nalor ka jingbom ya ki wei ki jaka. Nangta. But saki jaka bu umpnyang. Bat gas ro kumju. Ki baju syak bom. Lada unya khitma kano gari. Haka biadai bat ka jinya khuntma hapdeng ka Iran percaya ka Amerikan Israel. Ki babun ki jinya bom ka dei bet haki jaka bu umpnyang lane gas. Kum ka Iran kala yok ban bom. Ya ki jaka bu umpnyang. Kum ha Kuwait, Dubai, bat kato kat ni ki wepat ki jaka. Kum juru ka Iran. Kala khang ya ka Hormuz, hato balai, lada ya khitma ki jaka ki ba syak bom, ki kham syak bom, bat penprabha, ki jaka bu umpnyang, lani gas. Naga tharai mo kadaw, hato, pia perkhat kumno, comments. Ngin siya kendopat haki wei pat ki updates. Stay tuned guys.